Rahul Gandhi ulayo banyak kublekti bat kawe ke Tymmen ha ka jinglet jongo ya ka wayanat jong ka Kerala ka badai ka constituency jong u na ka benta ka Lok Sabha lai I ka ne ka Tymmen ba ka dap da ka jingmen bat ka ta e ya kingap jong UMP ka Congress ka video jong ka khalip mat bathyang hapling kini ki arngut kala sapriang ha ka Twitter kala ap yu Rahul Gandhi na du dang step lai osngoy ka sur ha ka video ka bakhat 2 minit ka ne ka longkami kala shong Hamadan bat kerkut da ki Riew Rahul Gandhi ka jinglet jongo ka balai sngi ka constituency jong u ulalet pejru ya ka office balasha panjat dangshan hakit khat ka Students Federation of India ka badai ka tanat samla pule jong ka CPI Baroh hakari POE ba ka jinge umsnam kan weng ni ke jinge hapling ke jinge umsnam omjula ban weng ni ke jinge kambha ban le yakini ki aka hendrai ngamdon jingbitar la neshun yaki ulaong Gandhi ulanyo yaki dukhat ke SFI ki bale ya kane ka kam kum ki khana rin ha usnam balala ka wei ka video ka pen I ya ka wei ka Tymmen ka bakhat ya Rahul Gandhi u khun jongka bat ai ha u shisong ka jingbam ban pen I ya ka jing e ya UMP ka wayanan ka rajama wawathil ka dei ka wei ni ki nurse bala sumari u klido barim ka Congress ha balak ha ya u ha ka kat khandai tarik u jalio shijar khanai spa nyo phau ya thu unong trei jong u ha ba ya kandu ya u lakhai u ha khmat jonga haswa ba phin yo I ngala dep yo I ya u kala ong